Kum shi bynta ban kyntiew ïa ka kam rep kam riang ha ka jylla bad ka jingïoh jong ki paidbah nongrep ka thaiñ bad ka jylla hi baroh kawei, ka Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Agriculture ka jylla, ka Kong Ampareen Lyngdoh, mynta ka sngi ka 24 tarik u Naitung ka la hiar sha Ri Bhoi ha ka jingïalang ban sam ïa ki symbai jong u Large Cardamom sha ki paidbah nongrep ka district, kum shi bynta ban pynshlur ïa ki nongrep ban rep ïa ki jait musli musla kiba rem dor bad kiba lah ban kyntiew kham bha ïa ka ïoh ka kot jong ki nongrep. Ïa kine ki symbai jong u Large Cardamom la sam lyngba ka CM Farm Plus. Ïa kane ka jingïalang ban sam ïa u symbai jong u Large Cardamom la pynlong ha Parish Hall Nongpoh, ha kaba la sakhi lang da u Bah Mayralborn Syiem, u MLA ka Nongpoh, ka Kong Bala Kyntiew Rani, ADC ka Ri Bhoi, ka Kong B.M. Umlong, Director ka Horticulture, lem bad kiwei kiwei de ki ophisar bad ki paidbah nongrep ka district. Kum ban shu pyntip, kane ka CM Farm Plus ka long kawei ka lynti ban kyrshan ïa ki nongrep jong kiba ju mad jingeh ban ïoh ïa ki symbai kiba bha ha ka por kaba biang. Ka jingmut bad ka thong jong ka CM Farm Plus ka long ban weng ïa kita ki jingeh khnang ba ki paidbah nongrep kin ïoh ïa ki symbai kiba bha ha ka por kaba biang bad ha ka por kaba ki donkam. Ka CM Plus ka dei ka skim kaban ïarap ïa phi, kaba nyngkong eh ban peit ba ha ki per ki jong phi phi thung ïa ki mar thung kiban ailad ïa phi ban pyndonkam bad ban ïoh nong na ka per ka jong phi shi lynter jong ki 12 bnai jong kano kano ka snem. Ki nongrep kim dei ban ong ngin buh noh ïa u mohkhiew, ynda la dep thung ïa ki jhur kor lyiur. U nongrep um dei ban ong nangne shakhmat ngam don shuh da kawei ka kam, bad i dei i jingmih iba tang shi kham. I dei ban ïarap ïa nga ban im baroh shi snem, ban bam baroh shi snem, ban siew ka bai dawai ka bai dashin baroh shi snem, ban pynleit skul ïa ki khun baroh shi snem. Na kata ka daw ngi wanrah ïa kane ka CM Plus. Ha sharing jong ki kper thung jingthung jong phi, ngi kwah ïa phi ban sdang ban thung ïa ki katto katne tylli ki symbai kiba ïahap bad ka mariang, ka jinglong ka jingman ka khyndew, bad ka jingbiang jong ka jingshit ne ka jingkhriat ha kane ka thaiñ Ri Bhoi jong phi. Na kata ka daw ngi ong ïa phi, wat wad ban thung ne ban im na ka rep tang da kaba phi thung uwei lane tang shisien ha ka shisnem. Dei ban thung ïa u kpa, u don u kpa uba bun jait. Dei ban thung ïa kita ki elaichi ïong ne ki elaichi heh. Dei ban thung ïa uta u long pepper ne u black pepper. Phi dei ban wad ruh ïa kum kita ki lad kiba ka sorkar mynta ka wanrah ha khmat jong phi, namar kine ki officers hadien ka jingpule sani ka jong phi ïa ka jinglong ïa ka jingman jong ka mariang sha kane ka thaiñ Ri Bhoi ka jong phi, ki la lap ba ïa ki nongrep dei ban don kata kaba ki ong ha ka ktien nongwei multiple farming. Ym dei ban don ka mono farming, kaba mut u nongrep u dei ban im 12 bnai lada lah toi da kaba u